Ka jingpule na ka kitab Jeremiah ka lanong ka paningkong ka khot khat hinyo adu khat khandai tulong ubashlur khilet yathu ya ki baro kat ya ka ba ngala hukum ba phin yathu WhatsApp tieng ya ki menta lem kumta ngan khampin tieng yipi haba phidon batki hasngap ko Jeremiah man ubrio hagane kari kisiem juda ki rangpa siem ki lingdo bat ki pat ba baro kin yeng jerem persha yipi Henry menta ka sngi ngabn khlan yipi panyale persha yaki phinlong kum kanong ba balaker kenro kum urigit nar bat kum ka kenro ka bada karnong kin la yipi namar nga ngandan ringkat bat phi ban yada yipi nga utrai nga lakran ka ktien jong Trai kasam nyo phuwei kad khot iwei hadu hanriu khat san bat khat hanyo hame ko Trai nga wanri watsha ba an pende ra nyanga lanu ru em ha ko hok jong me to penat yanga to sha skor yanga to pen im yanga to long ba me umau siang pangan ri ka kot baklan pan pen im yanga namar melong umau siang bat ka kot jonga do penat yanga ko Blei jonga nakakti urius new nakikti daka jong uriu runar mame ko Trai melong ka jingkermen jonga ka shahniah jonga ko Trai nadu dang samla hame ngala shahniah nadu dang kha nadu khpo ka kmi jonga melapsa yanga kumta ka jingero jonga yame shilenter ka shintur jonga kan pen bana ya ki kam bahok jongme ya ki kam jingpen im jongme baro shisngi wat la ngam la panyathu lot yaki ko Blei nadu ngadang samla melahika yanga pat nga dang pen bana yaki kam phla jongme ko gospel kat kum umarkus kelonong ka bahanriu kat khot khat nyo hadu arpu khandai dei u Herod u balapha kem ya u Yohanes pha te bat pha set bindi yu nagadaw ka Herodias ya ka ba ulaya shong sang namar kalong katnga upara jung u uphilab u Yohanes baptist ulayai ong ha u Herod ombet bamenye shong bat katnga upara jume kumta ka Herodias kelas ni yap ya u Yohanes bat kalakwa ban pen yap ya u Henry kam yo dong namar u Herod ula tieng ya u Yohanes na ba ula tip ba long ubahok bat ubakhui kumta u yada ya u ula sngo ba ban snap ya u wat la ula sngo lingkhum jingmut haba u yo sngo ya u la kataru ula sngo ba ban snap ya u khadu khadwai ka Herodias kala yo kabu kala long ka sngi kha u Herod haba ula khawai ya kirang ba sorkar ya kirang ba shipai ba ya ki bakrau batri ka Galilea ka khun ka Herodias kala wanrung bat kala shat bat kala pensngo bha ya u Herod bat ya ki nong shong bamlang kumta usim ula ong hakata ka khenna phikwa ban yo ayu ngan ya phi kat ba phikwa ula smairu haka ngakular bangan ya phi kat ba phipan wat shiteng ka hima jonga kumta kata ka khenna kalami pat kala kaliela kakmi ngan pan ayu ya ka khli u Yohanes baptist kala juba kata ka khenna kala leit bak sha usiem pat kala dawa kakwa phin ai hanga kumne ya ka khli u Yohanes baptist ha kaplyang kane kala pen ba pe shibun ya usiem Henry omla ban kentat yaka namar ulasmai hakmat kinong shongbang kumta ulapha ya wei ushipai panwanra ya ka khli u Yohanes unong krai khli ula let bat ula krai khli ya u Yohanes habindi nangta ulawanra ya ka khli hagapliang barula ai hagata ka khenna pat kala ai hala ka kmi enda kisenran u Yohanes kila yo sngo shaphang kane kila ya wan shim ya ka met chung u bat kila tep ya u ka gospel jong Trai